Kikin thei ki julong kita ki bayadon kti hapreng kanu ka benta ha ka jingim. Laka dei ha ka imlang ka salang, ka yo ka kot, lani ka kamsan perthei. Haba ka ri ka kenjo siya ka ni ka senjam jong ka lungko snem ba nyopusan jong ka jing lat lut, ngidam da ka jing sokmen halor ka jing kenjo siya ni umau mer, hindrei ngi hapuson ru halor ka longren yang jong kikin thei ha ka ni ka benta. Hakaliang kayo kakot kikintay kilaya chakmat da kabashikat day hakabang yoi babun kiba bat ya kakerdan bahalor haki company bahe kilong kikintay bat wat haki office sorkar ru. Kikintay kitbit baha banle kini kikam thiet kampet namar badai maki kibaju penyat ya ka jinglut jingsep wat hayeng hasem ru. Henry hakaliang ka imlang kasalang, kikintay ki don hapo kakerdan jong urang ba, haman laki liang. Kihap tray arsha syu banyo lat, banyerengkat kerdan bat kirang ba, kamtam haka imlang kasalang, haka ba ju longkli bet urang ba. Hakaliang kasan hima pertay, kikintay ru kilong kiba kendiat ngut, kiba mikmat. Ngilayo ru kikintay ki balapaw nambha hakani ka lan ka kamsan pertay kum ka Indira Gandhi ka Vijay Lakshmi Pandit bad ru ki bakamshen kum ka Jayalalitha, Sheila Dikshit, Sushma Swaraj bad ru kikintay ki badang don menta hakamadan kum ka Mamta Banerjee bad ka Sonia Gandhi bad ru ka Presiden badang shutung shen kum ka Draupadi Murmu ki balahap ban mat chaprang ban poi siya kani katong bakidon menta. Kaladai ka por menta ban mat lingba kani ka jingpet siliang kmat knang bangin la ban yo yok chat lang hakani ka ri bayar jongi knang bangin la ban ong shisha bangila ya rakhi shisha ya kata ka azadi ka amrit mahotsav nyopusan terligi snem ngirakin jo man ken mau ya kani ka sngi ka bakerpang ka sngi ha ka baka mai India da ka jingile jongi ta ki balendo eladi ban yo ya ka jinglai luot shisha ngikit ram shibun kum ginong shong shnong habang yo ya ka ni ka sngi ban ken mau ya ki long shwa man shwa ki bla play lak snam ki bla du thia du dem ban wan ra ya ka mai India ka sngi jong ka jinglai luot na ka benta ka ni ka program ka bakerpang ngidon hang ni ya lai ngut kiriu perkat bat piu iya ngi baro lai ngut hang ni ngilong ki kentei kilong kemi ndrei ki badon la ka benta ka ba kraw pat hau senyang uben hei sya ka mai India jongi badru shala ka jong ka jela ngidon bat ngi yai kong thailand phanbu kublei shibun kong ya ka por jong pi ka ba piju ai ya ka sembo perkat jong pi na ka por sha ka por kumju ru ngidon yai kong me ba khar kong ngor kublei shibun kong ka juhi ka jingmut jing perkat ka ba pi pen sei ha ka ek ba pioi ya ka baker saudong yangi de ngidon bat ngi yai kong te phang len nung do mau nai kong te phang hoi ka de ka sien ka baning kong bat ndrei kan de ru ka sien ka bat sa jing kan mau kham tam ha kum ka ne ka program ka baker pang ba pi ha ka sap tip thu jong pi phila ban ya ai lem parlok nalaki yeng kisem sa si sen pat haba pipet yengi tharayin perkhat ayu ka bangi dei banya perkhat akum gani ka sngi pin perkhat sa ka ei pat dia bangin le henrei ha bangin jam yaki nyopusan snem ngi eno dak syadien yaki bangi ken mau pat ki bangim ken mau yaki bangi kiu ka bangi hiar henrei kamkut angkata ka longpat ka jingpen kre syakmat ayu bangi dei ban pe ban le kong nan pai ning kong shapin dei kayu iya kari India jongi how mau mer ba nyop san snem te kong ke ei go piu i ba pi ya ka ni ka jingya den ti jong kari India jongi la ka long ha ka liang jong ka kot ka khia la ka long ha ka nu ka phang ba pi pila ban yu i kalong ka ik ka basung tanap ban ya kran ya kata ka phang dang ya pe mo la piong ya kata ka liang jong ka kot ka khia ti ka jing i jonga maso ba lengba kin miki nyo phosan snem la bun si sha ki jingkala le si hak tu ki por ba men shwa dang duna si bun mo ye ki e benta ki bade na ka benta ban pet ya ka khoi khia
Jaka sumar Hoi, jaka sumar. Ndrei pin pet bat manta ngisemba lalangi pet kini ki sub center kila Sedang roy. la roy kila don kumba sos pa san po hangan ni kejala jongi. Di pin pet bat kini ki PHC du kila don nakambakla lakum nu sia kasi spa kasan. Tinggi iya ke jengkiu ke. Hoi, kat CHC du kila don kumba lai po saneng hi. Oh. Di district hospital di Ladon kumba khat santali bat kini ki ai jing sumar hala ki jong ki benta ki ba ki la ban le ti da pi pet ba demo kan ni ka pet kan ni ka national health mission do ka ta mo ka don bat ka jing Rural Health Mission. ka ni ka national health mission NHM. hoi kan ni ru mga pet menta ka la yarap sibun ha ki jing tre kam jong ka bat kala kham kan tiu ya ka kot ka khia kham tam ya ki kan thei ki khana ti nalor ka tap de fin pet pedes kan dika MHIS scheme ru mo kan ni ru kala rap sibun nak bentaban ailat ki bri ba kin yo ki jing somar ba mo balong free hala ki long government hospital ni ki long ki private hospital pila ro ban ni pha somar sabar ti kan ni kala ailat si saya ki bri jongi mo ba kin yo ya ka jing sumar ka toy ki hoi jing toy ka liang ka kot ka khia Ti kong hoi so tanat nei ba ni hab ban pe hi la ka jong ka jela ka ri baro ko wei kan pe la i jong i jela ka jing kiu jong ki jaka jing sumar dei la ban ong ru wat adu ba kinong sumaru ni ba ki kan thei ga dong ka benta ka ba krau dei ka benta ba krau to kong hadu ka ta shuan dei pila ya thu si fang ki jing mi jong ki jaka sumar ba buon ban rangi pe ya ki kan thei ru ba kila ya shim khia ya kan ka kam haka ka benta jong ki kan thei haka bangi pen kiu ya ka rukom sumar ten rei kong me ba pat shapi pat kan diat wangan pai oi ka jing sumar ka ya kat ka puli puthi namar ka jing ka puli puthi ka long ka ba sedang na ki e baro ngi layu i kini ki nyup san snem ki jing ka la ki buon ba dia kumnu ko me ba piu i haka ka liang jong ki kan thei haka ba ki penuh senyang siaka puli putih. Ling ba kini ki snem ki bela ya ha do bingin yo e ka bingin rakhi ka ne ka nyo pusan snem jong jing la lo jong ka ri India. Ti ngakan ma ki por men chwa ni se yalap bi ki bapas IA. Ti na din nang tu ka kelas ka PUC. Ti na ka PUC ni yo se ka 10+2. Class 12. Class 11 and 12. Dia minta pada hakani ke new education policy ni lap ba ke pen kelas ka 5+3+3+4 dia ke main objective bat ke jing tmu jong kani ke new education policy ke jing sandur ya kani ka puli putih ba arhajar arpo ke ba kila le hu Julai arhajar arpo ke jing tmu ba kongsan kalong ban ai ya kata ke puli putih kebanlong universal kebanlong inclusive kan long salon sar lang ya baro kan kam kerpang du era kajai benri dia ngipai minta ke stress ba jing ban kia kalong ya ka local language ka tin nong mai nong pa tin tan rai jong tin rai dia ba ki on ba ha do ka pre primary ngidei ban hikai be yaki kena school ki classrooms daka ktian la jong ti ang knang bakan syong tan rai ba ki kena kin kam smur thu te ka weiru na kani ka new education policy ka stress ru ba ki jing ai ki rukom ai jing puli rukom ai jing hikai menta kan long more job oriented kan long pen career kena yaki kena ba puli ti menta ki courses ban puli ru ki bon ti kena ki layo ki lat banjit ya kanu ka course ka ba ki so ya hat msha te su ke tang ki sau kan ro ban chim tang ni dai tengah tharai kan ni ka jing sandur ba thamai ya kan ni ka NEP arpo dai ti ho ngi lai ki nyup san snem
ba shisha ka puli puthi kala nang kiu na kapua kapua te ite phang mong yu i ba ki wat ki ken thei ru kilaya don ba ka benta ka ba krau ble mi ki riu shampang benda ngi la obai kum haki allied services mande te ki tu ki wei bar kum haki ka bishar ka khadar wada ka kam joka basanduri ke long brio man brio kum kinong hikai lani wada ki kam ka kam niam ru nyu iba ki ken thei kila ya shim benta ba lawan sekhmat kila nang ban sandur susu te na kini ki jingkla ki babuan ten rei te phang phi pat kum ka samla mo haka kam ka ba fitre le kham tam piu i ba ya kini ki jingkla ngi don kam ki e kita ki jingkla ba ngi la ya kren hoi kala kiu ya ka sumar sukher dei kala sang ka jiban sandur ek puli puthi ro kala sang wan ten rik e ka jingyo i ba jong pi banwan ra shu ka e ka ba kham itmai ka ba kham shakmat ya ban pen kre ko breshi buan kong island ti ya kanika alat ka ba philap plien ang benta jongi kham tam na benta ki samla ma bangi yo ya kanika lat bangin pensngau ya ka ba kum ki samla hi ngiyo i nakajing yo i barit ka jongi tie haka bede bar kata ka benta ka ba phi philap pensngau nakalian jong phi ngi nakalian ki samla ngi don ka jing sngo komen ka ba krau e bangi la poi shu tau mau jam bah nyu pusan ki snam bat ngi yo i ki jing kala haki babun kiliang ma ka bede langin ong haka taka thup jong kari India ka jongi ne laka long haka jaj benriu khasi ka jongi ru ngi iba kita hoai ki kajing kala ka ba don hakari India kala long ru kajing khuru na ka benta jong ka jella ka jongi tie lingba kita ki jingkala ki ba ngingi yo i ka don ru kanika wei pat ka benta ka ba kum ki samla ngi kum perkhat ka bansa jia haka lawei ka jongi le sie kita ki jingkala ki banging ye syam ye kandu akini ki por menta ki longga jingkar khu bakraw yengi henre ngimna pat ban batai bayo le sie kata ka jingkala kan long pen ban ka jingma ya ti kala wei ke jongi ti kum kita ki bangi ha ban bu jingmut ma ngi ha ban dan lupa kata ka san perkhat na du ka ki jingmut ki jing perkhat ki jongi ngi ha ban long pikir bah ngi haban husiar bah ki bawan ma ngimla ban syuk komen kut ki jing kela ki bawan de kadai ma ki jing be ker thlep haka dur jong ka technology haka dur jong ka yat ka yeng haka dur jong ki jing terwa ki babuan jong per thairu dei ngi dei ban long ngi bla pen kre ngimla ban syuk komen ha kita ki jing kela re ngi haban pe ru dan ayu shelen dan jong ka sutana de phang na mar pidan ka jing sngokia kum ka lengkha ko pitrei haka tu perkhat jong pi wan ra bangi dei ban long ba pen kre yo bangin shurong tang ki ba kemen to ho apren ki chikla dei kong thailen ngi poi biang sha pi mo namar bangi sultanat ya ka jing telun jong ni ka por bangi ya kren dei pila ngi la kren ba ya ka kam sumap sukher mo pila kren henrei pa de kong khndiat ngimla khren dan lenyar bangi ya ka jing roi hau ben riu mo uben riu la roi shisha mangi ki ken thai pina pe ya ka literacy rate ukla kiu ni mo ba kam kiu ni la kiu pina pe ya ki kam ki jam ru ni la long kita ki bas khama khamat ba henry ka jinglen yar pang yu i ba ki ni ki sngi ka bai ko me bai la kren ba kan long ka jing pen kre na ka menta ka kam ka jam henry kom piu i ba menta khndiat ki snam sha bangin kenjo lani ka e ka bangin amad perkhat pa de kham se khamat ngitip ya kata kaji berkreat job oriented Enrique ai ka bikum ka riu rang ba pinyo i halor ka ni ka benta kam ta ma ka bede ba kam ka jam khndiat shabangan jam sa ta ko ayo ko ban at khndiat ne ba kradi ti spang ka kot ka khia ne ho to ong kam ni khndiat nga ko ban su at su ka long ka wei ti ha ka jing pet jo nga ka jing i jo nga so ba ka ba kam kon sang e ka dei ba kin pen klan ni ki CSC kata to ho namar baleng i ba bon kini kinong pangkila su poilu chene so pinpek ke mo ko makanas da civil hospital dan jakasu ti kata ka we ba song don kam bat ka we pa de nga so ba yakini ki khna ki ba ki new entrance no ki bedang su pass bedang su dep internship mo ko me ki tur nga so ba ki don kam ban pha training ye ki hang tai ganas das te kat tu kat ni brai khalang ba
กินลงกินคำลงกินคำ คำเป็นตะบิด คำตามหากบยาดีบัดกะเลียงจงนักบันตากินกะคากับปุ่นครามกินคำสุทุกุมโนบันบันดีกุมโนบันไอบันสุอายกะจิงสุมาริกีกินหากตะกรุกอมกับเบียงครั้งบากำดันกำเลสีดันกิกิสกิบกิมดันกำบันพาชนชลองmoสิกะละบันอิว บันเละตาหาชนงบันดง PhD ฮอยtinggal so kata ka we ka bentak ka tare ka ka jing i jong phin dei kong ka dei ka jing i ka ja ka jing kio e ka ka jing yap jong ki keme ba ki khlu dei phi dan ka jing sno khia ka tare ni ka ni ka thong ba ngi se man ta nyop san snem ka no ka jing perkhat thmai ru ha ka liang jong ki i ki jaka sumar kham ta ma ki jaka no gendong risbun e kong kata ka jing ang nuot ka jing leng a jong phi yo ban klei ban ki ba pe ya ka ni ru kan don jing bun dei nang ta ka liang pa de ka kam ka jam kong ti kaliang ka kam ka jam ngayu imo ka don ka jing ut ka jing leniar jong ki samla mo menta ka por ba ki ong bom yo kam ti ladangi pej na kaliang jong sarkar ko long ka ba bakan thau kam kan nu kan la ban ai bunriwa nang roi hoi ti ngaso ba ngidon kam te ban sedang dagin lat ki lenti ki ba mo ki ban ai kam ai jam kan man sedang kum ki kenjakar khana mo ki ba namar ngai i pe akan ni ka po anga i ka tu ka por ba ka don kan ni ka covid ne ngai i ki jingwan phai jong ki khna ki jungi ki tre sabar la dagi hajar ti la da ngam tip ki don deta ni ngim don deta kata ngim tip namar ngim ju i de kot kubor pergi dei ya kita ti mental la da kini ki khna ki balik tre sabar nga tharai bun hi ki lech ki private sector kata si sha ki company beper company beper tie mental adangi la ban sedang kumi karkhana hangni haka snong la jong ngai scam kan ple kalat kalenti tie menta mano ban sedang ini ki kam bri jungi se ik ngami i bandan kita ki ban sedang kumi kita ki cai kam tingi dan kam emi ki bri ki ban sabar ki ba kloy ban man invest hangni invest kare ki manonan seng wan dang wan yu bat khlang ban pli ki lat ki ti na ka ban ta ban yo kam yo jam ti ka badon kam mat ka kong san ba ka long bangi don kam ban create ka ka atmosphere mo ka ta ka kom perkhat ka bat mai ka ban wan ra yang ta ka jing sung trai jing ki we ban wan long bangi di ban long ka ta ka jaka ka ba kababit kababiang kabamdon kan ke jing chong sier ke mo khlang ba kibri na bar kin keluar bakin wan bannya sedang kita ki kam ki jam khang ba ki khna jungi la ban yo kam yo jam ko me ba halor kata ka ba I konteiden ila ban ba dei to ngitep ki khna ki le chabar ki dei ki private sector sudah kim dei government da dei government kin ban pai dei hoi la da ki sau pho san pho jar ka bai wai yeng ka bai bam ka bai lek ka bai wan iba sa lem khot dei di ka ko me ba ba pi don ban kren halor ka ni ka kumno kini ki investment ni kita ki private sector ni ki company bakin wan kanang bagi kena jongi kin yo kam yo jam pi don ko me ba pi ya ka pila ban yo I ban long ban solve la ne bala ban pendu ya kan ka jing lang abisa ha ka jing kerdu kam kan dia ang late biang sila ni new education policy ti kat kum kan ni new education policy yong ba she post ni hak shi sinam ki kena school kin wan bag free tamu kin mon ra kot ki plakot sa school re hai ini ski bakar pangki bo kin ai ki kena bakin wat kanu kalat ke baki sotanat let's say gardening ke bakin tungin tab lani mentaidan pottery laban le lani ki arts and craft lani ban sujan ban tanjing tan ban jing shed ti yung lingba ke kani ke period ke bakin spare na banta ki khna yung let's say ki khna ki laban lap liki jong ki sap ki ban let's say kinum am daladap nang turu bakin up ya ka kam bakin yo relate si kila ban yang hi laki jong ki kejat ndak la bakin tip la ka jong ka sap ka phong dia ka wei ka ba sut na ru ka ni ka new education policy
kendiat mo kwa ban keren ni. Oh, kade. Long ba ki kwa ba ki kena kinum shu puli lendat. Kelam song tu. Kamu kade badon kam kade kijing song tu. Kajing so tu. Tikang classroom atmosphere ru kade ban long conducive kade ban yarap ki kena bakin la ban express ya ledi. Nang tap dia kawai ka baga education policy ka stress bah ka ban bah ka long ha ka liang ka puli puthi bakan dan ka equality kan dan ka equity but kam tam kan dan ka emotional but ka mental balance hakikna Kecil regat ikan. namar ka stress jong ka education mentar kalong ka bakia bah ki jing mo jing perkat ni kina dia bar ka stress ru ba kini ke belong differently abled in ailat iki bikin ya shonglang ha ka ju ka classroom but in a normal classroom Takin klem dat punya pair kan. klem da pinya pair yung ladaki liak mta kan ailat iki ni ki ba kam pair ka jing mo jing perkan ba kiru kinya be lang ba ki perak na school Halai stop bagi dan. halai sab ki dan kin pick up naki paralaw tir ndaki yo banya interact banya clear ti ong kaniru kan prepare Liu yaki jumut kan kecil. ha Keren. kaniru kan prepare yaki ndak la kam he kumno bikin adapt cela dia ke society Kila. kimnum dei bikin chu shong ha kendong dan yakin yo i la dia ba kilong pair naki we yan Kata ngatarai ka kalaya blend ba mo ngila ba kalaya bersyam ba ya kadi kajing ang nuot kung mayong ikong Thailand mo ba kumno baka ban kiban wan ban invest andalayo ya la ka skill ya la ka sab ya la ki talent ki ba ublay la ai ti lada ai ba lada wanra ka jing seng jing dang ru kalong nei la seng dan sab ban le te katar ko ba ikong me baru i pensyai kalau ko basung tanat ba kaya kadiban dan ka ban formalize ban streamline mo ya ka igi kadiban dan ka roadmap na tari kan dia ka NEP arpo ru lalong ko na ki roadmap nak bentaban ban pen du no ya kan ka jinglang bisa kam tam ha ka kam ka jam ban ngin sai la ban yo i ban da ka jing kermen ya kita ki jinglong sokordat hakini ki snem ki ba la ban dong ndriu po snem shua ka ibiang khat san snem ka ikul mar nei dia kan ni ka jingwan biang batmai kan wan ra ba ka ik jinglong batmai ti Songkerman ibu jingkerman hi kum tangan bo ba ra ka ban ya ka ba ti to ti phang ba de kiri orang ba arngut dei kum kibla pasat bahaya ki sembo berkat jompi ka ek ba PPO ya kan ka jingpen kre ka ba syakamat ka ba la kalong ha ka liang ka puli puti ha ka liang ka kot ka khia ne ha ka liang ka kam ka jam la da pishim ka ta kum ka kena samla dia kublai sesian kong dia ha ka bayadai bat kata ka benta ngai bat habang adon ha ka kam ka banga ngatrai Haji kendu ko jong abat ki kena samla rang ba ke I ka ba ngayo I dah balaring dur kelum ya ka kan kalong ba kadon kam ya ka ya ban wan ra ka jing kela ha ka sistem kum ban suang na ha ki jing penlong ya ki ima la kalong ha ka liang ka puli puthi la kalong ha ka liang ka yo kam yo jam la kalong hakinu ki benta kan kadon kam ya ka jingkela hakata ka benta ti kanang ba komenta kumbala lam khamat de ikong men ne ba ngi yo I bakidon shibun kita ki jaka kilat ai jing sumar ba ti Henry kumbangi lap de ba kikelaying ja pen kikelaying ja umdai tangga taru kadan ru sakanika medical school rung idang dan kam shibun ba ki khana samla ki bakwa ban medical school menta kadan tang kumba ngiatip lang baro ante negrams ti long dan kam ti banak penmi
banang thau ki lat kilanti banang yo shushu baki wi kin don kam shu banet sabar ya don hani hari lejong ti kum kita ke medical school nang tadi ka habede bat ka liang ka puli ka puthiru ngi don kam ban don no de kiniki kenja skills institution kiba ngila un pen i ki sap ki phong don ki khana samla la ni ki khana ru ki badon ki sap ki ba pher andre academically hakaliang ka puli puthi kemla don la kim don la kim kata ka jing mut jing perkhat jing ki kam kot sata andre ki don pada ki sap ti kum ya kita pada ngila un penun kam kita ki school kan ki ba labu kerpang kan na benta jong ki ti kum kita ki jing yo i kan nakaliang jong ki samla habede bat kini kisngi ki bamenta itu tu kubli shibun ending sultanat bahan da shim kelum ya kita ki baro ke bangi la ya shong ban ya pharia la lagi jingmut jing perkhan dei kebaning kebadon kam la kalong nadu ka kot ka khia nadu ka puli puthi nadu ka kam ka jam ban sedang ya ke ingat harai ki sedang naten rai Kede. dei haba uthiet us kem grassroots mo ngiong nada uthiet us kem te udiang ru udon jing im dei taba udiang udon jing im te kitanat kisla kiso kisentiu ki bami ki don jing im dia kata ada ke bangi hapanya perkat ba kani ke jingya ke jingya mir jing but jong yang ni kanam sulong tang ke jingkut nrenga kermen ru bana kan ni ke office mo ke badai ke caka ke kalat pen priang kalat pa pathai ku bot pakan shim ya kanu resolution dei resolution kadang ni ka hok ban ay ka resolution siya ka sorkar badon petrikam ladang isu syong ni siya mirjimut kan syukut no kiba sngap begitu kiba sngap begitu te ka jing stang hi ka dei bandon nak thmei talada kam don nak thmei mo kong pi ong mo ka jaka sumar ke duan chani maka thmei ka badon kam pi ong ne dei ban ai training ki dei bakit sungut hu ya ka jing koridor ka jaka puli baka jing koridor jongka ka jing koridor jongka ka kam ka bagitre ka profession ma pipi ong maka NEP arpo ka don ka jing kermen baka lawai baka ni ka jing pengkre apren ki spo sngi kan long kalat ki skills ki pi ai ma pi dei nganga thrai hakini baro la da kelum lang ngidon kam ya ka guidance and counseling ni pi ong gumdo nganga thrai wat ikinong hikai ne ki jaka trei la don kam wat makiru don kaman ay ka jeng selok mo namar kumenta kino hikai pre service training la yo nrei nang bikila ban buat dien bikin long up to date na try in service training don kam san bah don kam namar ringin buat kita ki policy batumai lada ki nong hikai ru kidei ban upgrade dah dia langsung naik aju ke mo to idon kam hi ni refreshing course kapor kan kan kami kembali ban refresh mo kerja biang jongi kami Dr. Island T badan ka teaching profession ni piece of tu bah ini sih tu bah ngim refresh lah dia dei ngin ju aja kaju ta kami hap kan buat ki kun ru ki ti hai ru ngila ya nai pen kiu ter kom pen be ye pen dekat nung hamtam le ka long briu man briu to kuble shibun kong te panglengen kuble shibun kong meba kuble shibun kong thailen re shwaban pen kut ngin no mi nang ni klem kanu ko kubor ngan phai sipi kong te pang soba ke ka kubor pidaman ai sikentian arkentian nak betakan ni ka program ka kerpang jong ka lengku snem ka banyopusan ha ka bangiyo ka jing rai lu jong ka mai India jongi dia ka kubor na kaliang ka jonga bat na kaliang kisamlahi kalong ba nang ni syakhaman ngin kam no mang ngin palat no yu news nem yu new san teligi snem jong ka jing la luit ke jongi kadon kam yangi ba ngin ngau thu bahasa phangkata ka jing la luit ma ka jing la luit kari kadai ban long ru ka jing la luit jong ki jing mut jing perkhat ki jongi ka jing la luit jong ka jing ka ki jing syate merau ka jing la luit ha ki bubun ki liang ni hab ban shim ya kani ka sin jam ban sung thu ya la dia bangi don ha kari jong ka jing la luit bat ngin yat da ka jing la luit bat
habangi ngau thu bangin ngin yad da ka jinglat luat ngim dei ban penon kam baklai kata bayo le si kata ka jinglat luat ka jongi kan long ka ding pen kiang na benta jong nu jong nu kata ka dei shisha kubli shibun te phang su thu baka kisambo berkat jong pi kalong ha balai luat kam dei ban lai lan la dei ban lengkar dei kubli shibun te phang ikong me ba shikentin arkentin ka kubur nak benta kan digesni Thì Đinh Quang kalong ba ngilay yo ba niya merging mut lay ijong snor thu. Thì ngingit skem ba ka plan ka ba ka sarkar kala ai kham tam naman ta ka puli puthi. Ngingit skem ba ngin la ken ban pentrikam yakini ki policies ba pher ki so thu ba ki balasna yakini ki policy kila da shimkhia ba kila pedu na kiliang ba ro khoi khna ba kan long ka jing man toy kham tam ki khon samla puli ki jongi ti ngi ngai skem ba lingba kani ka program bingi yo man ta ka sni ki ki jing angnot ki jong ki khon samla ki jongi but kumno ba ki bor ki ba halor kila ban pej kenang ngila ban implement namar ngindan ke plan ngila don ke plan ndri bengin pentri kam dia ke plan kita disibun kubli shibun kong me ba sisien be kisembo perkhat ba pila klei nganget bakan ngam haki thiet snam jo ki basngap yaki bat engi lu kumju kubli shibun kong me ba kong thailin riu rang ba blak kup ya ke burom jo ka pat masri mo to ka ka kubur pila ban ai ka kerpang ba ka ni ka singi ka kubur ka ba kwa ban ai ka si ka long ba ka ba kum ka long ka mi nga shi don ka ta ka jing so khia men si man yu ki jing ja ki ba mo ki ba excitement na ka bor sa ka bor ti ka ba kong san ka ba nga so ka long ba larangi ya kran ya ka ta ka jing lai lui ti kum ki brio ki ba don ya kata ka jingkit kli mo mi dan kamban habangi trei kana no ka kam mi dan kamban ie ja ka bat bangin trei ta ka ba hok bangin trei da ka jingkit kli min trei da ka idi ban long ki ba trei stom ba 3 minut om bangin ken sting ya ka kam oh to kubli shibun kong thailin kata ka diga jing shisha balang ibu akwe ka kentien kamot kamaya ka hok kren ya ka jing shisha Shakti yang you belai hak bari ka papaun dai to ko ni sibun kong thailen pinang yo ka met ka bakot ka bakhia pinang ya la banya samlem ya ka bor perkhat jong phi ko ni sibun kong me ba ya ka jinglum jingtip jong phi pinang yo ka met ka bakot ka bakhia ublei nang don rekat bat phi ko ni sibun ni phi te phang hak kam ka phi trei pinang ya cha prang haki aka baro ti na laki rempe yeng bat bangilai yo ya ka ni ka por ka bakerpang ko ni sibun ni phi baro ngangai bangilah persangkat lah kat yai ban pasat kat bala hai jing lekot jang kapur hendrenga kerman bakan long pada ke jingker ku yai wei pi wei ba pi pinang penyar ya ke jing perkhat jong pi ba pila banya selem haba pi don hang ni hang tai kublei shibun sashi senpat kublei pi baro lai ngut ru Shibun